Da gajing tumu ban penbuan ki yogi hat hasor bat hak hapsor bat ban pensuk yu pat ba nalor ban pendunai gajing yelom bongut kinong thiet. Ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills badu Chief Executive Member ka KHADC. Ha kasin thok diang jang katayo ki lelit jurep ke jaka ke badan hamaulai moro na gebenta banchna ya kayo. Ka Deputy Commissioner jang ke District East Khasi Hills ikong Matsudor Warnongri, Chief Executive Member ka KHADC uba Tito Starwell Khan, Chairman ka KHADC uba Penyat Sing CM rangkat ki Executive Member ka KHADC, Acting CM ka Himam Liam bat kiwe kilalit jurip ke jaka hamoro bat kilasyam bakalong kebabiang bah na gebenta banchna kayo ke bethamai ke klau ka balalong pride ke Himam Liam ka bahek kumba khat praspa akar. Ikong Matsudor ilong ba kejingwan jurip ke klau ka dekat kum kejingmi na kejing elang ka balalum do menteri rang ba ka jela bat kadairu namar kejing bam don kalat ban plia kayo. Ilong belekren bat ka KHADC ba Himam Liam ban IT no akakai pot kenang ban yo ban pentip sa ka sarkar jela kenang ba kanyo ban cie megarai ha ka baidai ba kejing tmu ban chna kayo hamoro. Kat bau Chief Executive Member ulong banadu belakang kayo mentala arbnai tam kipat ba kam tam kinong rep kilamat kejing ki babun rukom ba kejing cie megane kesenjam ka kejing perkat lupai kipateng banangwan. Ulong ba Himam Liam kanang sna mentai ka plan bat kan sapha sa ka sarkar jela ba kan bishar ban le ya ka badan kam. Kat kum kejing ong jong u kene kayo kan dan ka cold storage ka jaka penyang kali ke babiang ki basa boper ka tanat bat kiwe kejing dan kam jong kinong song yo. Tiadin bangilaya pej bahaya ka map ke ba laya draw hakini kisngi ka bede bat ka dur ka dar ka ba pura jong ka yudu ni ba ka don ka jing banta nama ba kala khap nya ba te hadin bangilaya selok bat u acting CM nang tangilai penpau ha ka jing elang ka balong u ka badan bat u chief minister bat deputy chief minister u DCA nang ta bat pa bat ki officer la jing bot ingi ba ngin dei ban perkhat kum no ban ladala ban plisu iki yo ki balong kini ki traditional market ki jongi te kum fitip ka ki yo hi ki hap apo ka jingpet jingo jong ka district council ha ka ba ngidon la ka jong ka department te ha bangi la yapet mentan hi tang ban tang kalau ka sulong tang ka preliminary stage ngala ban ong ba baro hi nge ihun ni kini chaka bakan dei ka wepat ka yodu ka ba thamai ka ba nakaliang ka hima kala ban yo te ya mentahing yang patla ban ong ai namar kinang bun sibun ki mo ki jenet ki janat ki bang hab ban penbiang ngi hab ban sorbi ki chaka ngi hab ban sna ka map ngi hab ban snaru ya ka plan ka paka ka ban ya hab kat kum ka juk menta ka ban don ki sibun ki ki bangan nom patla ban ong ha ni ka por ke henrei ka por kan sabatai ya ka ba ndangi ladap sna ya ka plan bat lengba ka ni ka plan ngin sa ya lengba ka state government ban yo ya ki lat jingarap ya ka bangin sna ya ka ni ka yo ka thamai ladap sna ini ka yo kan de ka yo dong ka district council na kan de ka yo dong ka Himam Liam bat mono ban pulut ya ka pisa kumbagalong hi ki yo ngidon ki yo ki ba ka pet ka district council ki don ki yo ki ba ki pet ki klik no sensiar kelani ki hima te ka yo hi kan de jong ka hima ten re ka judon ka rukom ka bangi penbet bat ka kaya hi ka kum ka jinge penbet kat kum ka ak ka bangi ngidon long jingman kam bakalong menta te long ka yodu kala I khamnya plat te ba minchwa ki sayong ba nibu ya kani ka jaka pendon kam ba plu ki yong don kam ki dien ne te haba phai menta ngi don kam ban sna skawi ka yodu ti kum ba ka jaka ka hima jong ka hima ka dan ti nakaliang jong ka hima ru rangkat ba ka jing tre lang ba ka district council ngin sai song perkhat hakini ki singi banwan halo jong kani ka hakatu ka meeting hi nakaliang jong CM ban nakaliang jong CM yang Meliam ki ong ba ka don kani ka jaka jong CM Meliam ba jaka ka bahe bang ni po snong ka bang kila ban pe na ka benta ban snai ta ki yo dilang ki bahe haki por ki ya ki banwan te halo jong kani ka don kani ka jing jurep pat harian kani nakaliang jong ki ngilangin kerpa nakaliang jong CM ban nakaliang jong CM bakin ai ngi report kham kaloi nang ba ngi ban pentip jaka